Hai ni kapor kapamenta le se finda sngol ngok balengi wara ni ka video jong kini ki khnai. Finda lengok balai bai pastor iwan ra ni kamut yu ni ka jingpen i chapang kini ki khnai. Le se ha fila ban ong balai renga kwa ban ong fi ba ka don ka message leng ba ni ka video jong kini ki khnai. Shwai ka tanga kwa ban ai khublei fi shwai we baro aga ka teng ba thiang tam ka don bor tam ka jong trai nong panem jingi Jesus Christ. Bana sngongu yo blay na ka banta ka jingle bha ka jong u ka budang ai ka lat ka bangin la ban yo sngowi ka tien ka jong u ban ngelap ka gospel ka daw ka long bau try ula janwan but ngelap ni ka gospel ka long ban pen kre e fi we baro ba anda ba u wan fino miss ya kata ka jingwan ka jong u namar tang kita ki bala kre kita ken yo pediang ya kata ka jingrong no andre kita ki bam kre ki do leno ai bar kan shilong sap ai ka jing im ka jong ki tading ta da man sim ka jing e da man sim ka jing sngokhian na ka man ta jong pi baro ngelap ya ka gospel hado an ka sngi man ta kan mau ka ni ka we ba ka jing shikri jong pornat mdei ba ubri upanyang mdei ba ubri useng mdei ba ubri ule andre ka dei ka jing panyang ka jong blai ka dei ka jing le ka jong trai ka dei ka jing shakri ka jong trai ya ka ba ula penyang ha ka nong ba ka jongi ya ka ba ula sedang nado ka por jong ka revival ya ka ba ukwa ban yai peteng ya ka ta ka jing trai ka jomen sim ba khoi ban pen kre ya ki breu na ka banta ka ta ka jingwan ka jong u ka jingwan jong ka jingrong no bat ya ka ta ka jingman ya ka ba unrong ya ki ta ki breu ki bala kre ta ding ta ka jing shakri jong ka partner ka long bangi pen kre ya ki breu na ka banta ka tay ka event ya ka ba kan saja ya ka tay ka jingjia ka ban saja ba ka ta ka long ka jingjia jong ka jingrong no ba ding ta kwa ban fi ni ka sngi na ka por ngim thait ban pen sngow ni ka tien na mar bu trai ula ai hangi ya ka ne ka mandate ula ai hangi ya ka ne ka jingkit kli ula ai hangi ya ka ne ka mission ya ka bangin pen sngow ba yai pen sngow ya ka ne ka tien khnang ba ma phi ki bi sngow mdei tang ba fin shi sngow hunre ba phin nget ru ba phin pediang ru ya ka tien ka jong blai khnang ba phin long ki ta kin ki breu ki ba don men ta ha ka ta ka jingwan ka jong Jesus Christ ba ding ta finum do ka beneng finum do ka jing penem mar blai umman ba ka we ka men sim kan jat no andre ba baro kin poi shaga jing kala ka bomot nga sngo it nga sngo thiang shi sha bang yo ban krani ka tin ka jong blai bangada sngo dei ban ai ngo ru yu blai na kam ta jong fi ki be judwai nam ta ni ka jing shkri ki ba gar shan ni ka jing shkri ki jongi ya ka ba juan na ka Porsche ni ka studio ka jongi ba chani sha office jo ba fin ai men semingi ba fin ai kendo yangi ba yo man ya dwai lang ba nga ai ngo sha yu blai nam ta jong fi ki ba phone ki ba ai men semingi na ka Porsche but nga ngai bagani ka khupor ha ni ka sngi ka bamanta nga nge kan dalong ka jingkar khu ye fi I we baro baleng ngora ni ka video jong ni ki khnai ka da ko long ha banga pe ni ka video nga yo jingmot ka jingem ka jong kini ki khnai ba ka jingem ka jong ubreo phin pe yang ni ka video phin in do basdang ba udan uni ubreo u bapan up shrip ye kini ki khnai ban riam ye ki ha ka ni ka jing riam ka ba ulashna tadeng ta phin I ba ki khna ki ba mi to ki ba ki ya to kalenti bar ki rong to thlia ba ki hap shli shapo wan shka wai hadin mar lai sao bagum ta ka wai hadin ka wai ki ya na ka jok lenti ban den na ta ki kham ya bon shi shoru bar ki dia hap aga ta ka thlia bat hang ta la riam ya ki bar ki mla shu ban mi nang ta ka ba kut ka jing em jong ki to ki khna ka long bi ka jing yap ka long bi ka jing yap handa ka jing kli ka long kum ni ru habala yu I ba ki ya ka ta ka lenti baraba ki poi ha ka ta thliu ki hap na ka to ka thliu te hato pitharai kini ki khnai kim sngo thu ba ka don ka jingma ka jing im jong ki ha ka por ba ka pe nang kong angong jing biet kini ki khnai ani ka jing biet ni ki khnai ha bala I ba ka to ko ki khnai na ar lai southly ki khnai ki don nang to po la I kum ba ki kwa ban mi kim la chu ban mi te balai pa kini ki khnai kim yu I ka ta kum ka jingma la ne kum ka warning ye ki ba ka ne ka lenti ka ba ki ya kan poi shatai sha ka jing riam banginom la ban mi shu nang tai ngan kau keren ni gitu ki khnai um boleh gini ki khnai kim dan mo ka jing perkhat ni kim dan mo ka jing I ni kim dan mo kata ka jing sngo thoru baga ne kelenti ka baki ki ya na ka thli ba hap jilang spo ka kelenti jong ka jing ya try ong kene ka kelenti ya ka baki breu ki ya kum ju ong kum num ta kata ka dei ka jing shisha bu try ong ki breu ki long kum ju kum kini ki khnai namar ba ladadan ki bahap hang tu hopo tu ki khna ki la dem pertan hang tu ai sngo ba wat wan chini phin sayap phinom laj mi chini henry tu ki khna ki mia thu hiru nang tu ba ka ni ke jaka ba ki don ke jaka ba ki mlaj mi shu
Bagas ngutu ini kawai pleng ubreu baya ya kalenti jongka jingyap melada upoi sita ke jingyap umla banya tu. Bagane kade ke jaka jongka jingyap kene ke jaka bala syariam. Kene ke jaka ke bamla syuk ban mi lanoru. Kita bila upoi sita kim jula ban perta kim jula ban hala. Kim jula ban won rene kim nom danru ya kata ke jing ngutu ban pensange ya kita kiwe de ki buan kata ke juk kalenti. Bagata ka deke jing shisha ba ubreu ya mola ya lenti ka basneu ba unda la poisha kata ka jaka joka jingyap umla ban pertal ni ban won kan mau kene ka wai udan ulas ras ba ubreu spa unda ba ubreu spa la poisha du jok la ya ne ka lenti unda la poisha du jok umla ban pertanang ta banong sobha wat nom ya na kene ka lenti sobha wat nom wan na kene ka lenti namar sien bula poisha tai sipo du jok am la akut tadi intang kwa banong ifi kene ka sngi ka bamenta uni ubreu basna ni ke jingriam ka de ka dor ka jong syaitan ula pen kre ba ya ka ni ka jakariam ka jong ula pen kre ba ula bo ki ba ula pen kre bo syaitan am ubret kum turu ya ubreu ubret kum tu ya ka jing itnat jong ka ni ka perthai bo ubret tak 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 kenang bo ubreu unyat na ka ta kalenti bat bo un poi sya kata ka thleu bat bo un ngam sunan jlang hang ta sya kata ka bom chukut baga kwa banong ifi Bun ki brio kani ka prathei ki lai iru balada yat na kani ka lenti em poisha ka bayap nre still den nre wat la ka taro ki brio ki yat hi na ka juk ka lenti ban hap sha ka juk ka thleo ngite pa kani ka jingya lenti lada yat nang ni kai ka banja poi bit sha ka jingyap ta lada yat ni poi bit sha ka jing mensau lada yat ben ni poi sha ka jingjat nre u brio em wala da ibu kita ki wei ki la yat ru nre ki yat hi nang tahi dan ki brio ki ba la yo ite balada di kiat kapoi sika jingyap nre still dan kiyat na kajok lenti banya di ita kakia baban hap sunan sita stleo baban yap sunan sabam jikot ki ite lada di udrok sunan dale ka kam aureal ne kam sneu ke kam ki ba thok ki ba thak ne ki kam ka ba syukur ne ka ba penyap poi bi sita sebayap de nre still dan kiyat bi na kata kajok lenti take kom kini ki knai ki ba poi sika ta ka thleo ba ki ba hap sunan jiling sita spa bagane ka dei ka kabag ktin ka jom blake yatho Jeremiah kala nong ka basan de khat ba arpuai ka ongom ne ka ong do snap ya kani menta a upai lang ubabiet bad uba klem jing shempang ubadan ki khmat te yo I ubadan ki skor te sngo ka babal ka kran sha hang ne ka ong ba upai lang ubabiet ka ong thik om ki knai ki babiet ki bi ya na ka jok lenti ya ka ban poi sha ka ta ka jing riam Utrai wong iki brio ki babiet wong api ki brio ki babiet ki biat na kane kalenti pilai I bagane kalenti kan poisha kata ka jing syariam ka jing yap henry still dan pi I henry pim dan ki khmat ban yu I pi pai I henry pilong kum ba khap rep ka babal ka ong ne uba klem jing shampang uba dan ki khmat te yu I uba dan ki skor te yu asngo uba dan ki khmat yu I uba dan ki skor te sngo pi tharai Kitu ki kenai haba ki hap ang to kitu ki bana po tra ki mi lenyar hi tang ba ki dan ki skor ki mi asngo ki jing lenyar ke jong ki ban sngo tho ba ka dei ka jaka ka ba sherkhai ka ba itrem tadeng ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamenta kan mau ba ubapan matla ubapan kelot ude soitan telada phi phim sngo tho ya ka tam lada phi ya ka ni ka lenti jong ka jing sneo kan mau ba soitan la pen up lupa hoi Haba piat ka bang de ben le auria ka bang fi klim chi sien arsien lai sien sau sien long thik um to ki knai ki ba mi to ki khaw re ka ba kot I ka long bit ka jingyap de yin ta ka babal ka ong dan klenti im ka bet au brio hun re ka ba kot ka long klenti ka jingyap telada pi sedang man tu ban thiem man thok ban chu kor ne ban le ka no kam sneu hoi haba pi di ning kong ka bang re ka ba fi nang di fi sngo ba nang bang re ka ba khat do ka long bet shatai shatliu shakata ka jakai ka ba fim la ban wan phai show Pagkababal ka kreni kita, ladang ipuli ka ni ka porna, sti ka ba aro pol si koren ka long basaw, ka dekot ka basaw, ka tien ka jong blay ka ongom ni. Hagi ba ublay jong ni ka perthayo lapan malano ay ka jingmot jong kita ki bam ngay knang, baka jing shay ka gospel ka buram ukres, ubalong ka dor ublay kanom teng shan haki. Udan ublay jong ni ka perthayo utaw di soitan upapan malaki kmat jo ki brio, wala dagi I makanahan re kim yu I, kidon ki skor tang ba kim yu asngaw. Upan matla u soitan baga kwa banong ifi ka ni ka sngi bo soitan upan matla ki babon namar babalay bo soitan u shon ki breu ba kwa ba maki ken poi shaga jing penem
Namar mau dan jing penem, ba mau dan destiny, mau dan kata ka bom jikot, mar kata ka bom jikot ka jong ka David ha ka pung ka ding, tade heng ta ubishni, u isi e ki breo bat uda shon, uda unong peniap, unong to ang kting jong ble uto upeniap, ba open jot, talada ubrio, kala ka bamot talada pai no show ble, kamot ni ka khamat mat la jong kan ya lambe shatahi sha bayap. Nan ki breu ki sngo he ki sngo krau ki nget yu jisu ki pdiang yu trai ki onga im kom ni nga biang hi ngan shu im ba be ngan shu im hok be oh ya be na kan ni galenti ya be na ta galenti ra kwa ba nong fi kan ni ka sngi ka momenta kan ni galenti ka ba pi pi ya kam ya lam fi she ka jing im nga kwa ba nong fi ka lenti jong ka prothai ka ni galenti ka ba u soitan upan ma la upan sngo biang fi upan sngo hok fi upan sngo ka biang me ka ni galenti ka fi kan ni ka ba fi nget ka biang hi kan ni ka ba fi shakri kum ni ka ni file kum ni ka biang hi kwa ba nong fi kam biang lemda dei u Jesus Christ kam biang lemda ka dei kat kum ka ktien ka jong blai kam biang lada dei u ta u blai u bala it ya fi bala shayap nam ta jong fi kwa ba nong fi kam na ka ni ka wei bu trai la janwan ne utrai la janwan ngi pen so ka gospel kwa ba nong fi ka lenti ka ba fin poi shu khpa ka dei lang ba u Jesus Christ la via ka lenti ka jong pi am pin poi bi shatai sha thleu hi de pin poi shatai sha ba yap pin poi shatai ken cha ba jinjar mar Jesus ong along mga kalenti utau jing shisha walong utau jing imde lait na nga dan da kawai kalenti wong along mga kata kalenti sha ukpa tading ta nga kwa banong fi ban poi sha benang udai lang ba Jesus Christ pia ni kalenti fi bot lang ni kawai am poi sha thleu de tading ta kani de kalenti am ba usoi tan usyukor ba ka perthai ke syukor tading ta wanum ya lang ko ya gini gid khna i gum ba ka don ke jingbam im ba ka biang im ba ka best ta kalenti hindra nga kwa banong fi ka bakot ka David shatai sha ka jingriam ba dia ka ba fim la ban phai shu nang ta ka ba up ka David tang ka jingyap bom chukot tading ta kwa banong fi tang ba ki we ki ya na ta kalenti wanum nget ya kata wanum pediang lemda u jisu udan ha kata kalenti wanum pediang ya kano ka jihikai wanum pediang ya kano ka jingat nga kwa banong fi lemda u jisu udan in the picture lemda u jisu udan ha kata ka lenti ka jong fi lemda ka ktien ka jong blai ka don lang ha kata ka lenti kani ka de ka banga kwa ban pen snow ya pi kam de ka khubor ka banga nga pen snow kani ka sngi de ka khubor ka bautrai kwa ban pen snow ya fi la shimkhia la da fim kwa ban shimkhia ngamla ban lai e kani mar nga ngam dei ubreu ubala ban pen kalai fi nga ngam dei ubreu ubala ban kta ye fi nga ngam dei ubreu ubala ban lei e ye fi nga dei tang unong pen sngowi ni ka khubor la fi pediang ni ka khubor fi pediang yauta ubala pha ni ka khubor la fi pediang ni ka khubor kamot phila pediang yauta ubolong nong pen em ye ga jing em ga jong fi nga ngam la de ublei ba kren ho lam ba ga tien ga jong o ta da wat long ki ba mat la ki ba ya lembat ka ni ka perthai Piyai klem ka nongrem, piyai klem ka jing shisha, piyai klem ka jing ito. Wana mi bot lang. Hoi ka baneng kong mga akran mena ka lang, wana mi bot lang bale gini ki kam snew, ya pin poi lang siya ti. Pagka baar ka lang, wana mi bot lang hata ka jinget, tamba ki wei ki la yai, piyai lang nang ta. Klemu jisu am, pi poi siya ka tli, pi poi siya ka jing yam. Pa pi poi siya ka ta ka jaka, jo ka jing babi, bam chukot. Tadai ta wat ai ba, pin bot, tamba ki wei ki la bot. Pinget tang baki wei kila nget dari lada dan uji so kata kalenti wanom tre ban pediang ya ta kalenti e kwa ban dwai nam ta jong fi kani ka por ka tang nget kubor ka long ka ba shai nget ka kubor ka long ka ba snow tho ya pi ki ba snap bat ki ba thrang bat ki ba angnot shisha pa kwa ban fi kani ka sngi wanom long community knai ki ba biet pa ka babal ka krani ka ta sa isien ka kwa ban na ka tien ka jong blai na Ephesus lo ba san ka khasan ka ong ba atau kami bah kum no fiat kum ki bom start nrai kum ki ba start da ka ba sil spa ye ka por mar ki ni ki sngi ki long ki ba sne u blain ka khu ye fi ka ne ka por ma kwa ban dwai bo blain play ki khamat ba kan jam sim ka jong fi ba pini i kalenti ka ba shisha dei tang Jesus Christ ba kalenti ka ba shisha ka dei tang unong pen em jong fi bla i fi bla yap da jong fi kalenti dei tang Jesus ka jing sha ka dei tang Jesus ka jing em dei tang Jesus dan do wei pan ina dwai ne ka por menta try ni ka por nga nget bang ni ka khubor ko try ka pen pe ki khmat jong ni ki khon ki jong me try ba kinu mi ya tang ba la ya lang ki wei tang ba ki bu nang ta mun sia but lang ki ko try nga da duai ka ni ka por ka lenti jong ka perthai i ka itanat si shai ka i bang ka i skun si shai nga kwa ba nong i fi ka ni ka sngi ha ka kerteng ka jong ji so ba ka ta ka ni ka lenti jong ka jing thala bo blain plate ki khmat ki jong fi ba ka ni ka lenti ka ba i bang ka ni ka lenti ka ba i thiang ka ni ka lenti ka ba don ki to ki jing sngo ba ka nom lam ya phi sha ka jing
khim rai chaga jingyap kani ka lenti kani ka bakloi yo fila banya ya bon rai pi poi shaju bat shata chaga jaka jo ka jingbabi chaga jaka jo ka jingyap chaga jaka kan jo ka jing pinstam bam jkot rai to ya na ka lenti ka bakhim na ka lenti ka bu try pen e fi na ka lenti ka bu jisu la ya na ka lenti kan ya ka bu hikai ngi ro bangingin ya bangada duai ko try ba ka tien jama ka ong ba ka lenti ka long ka bakhim tang khandiat ki ba sham ya ka ngada duai ngada kar khu try ba ni ki khon ki jama kin long kita ki ba khandiat ki ba sham ya ka ne ka lenti duai ngada kar khu ya fi ba fin sham ya ka ne ka lenti namar ba klem ka ni ka lenti fila ja lenti bangada duai bo try plit ki khmat jong fi nget bo men sem ba khoi ta ka do not jong fi bo try e palat ya fi bo la e ya fi ka jinge mom jikot bo pen snow ne ka khubor bo kwa ba pi pin jot kwa pin sakma kwa da lele ri bo pin poish ta ka jaga jong ka jing ba be open snow khnang ne ka khubor ya fi ka ne ka sngi namar kwa ban pen em ya fi bangada duai ngada kar khu ya fi wei baro ne ka khubor kan long jing kar khu kan hallelujah ha ka kerteng ka dan bor u Jesus Christ bangada duai ka poro na matagi bapang bisitam hakerteng u Jisu hallelujah ka jingpang ka pet ka kenria na pi ki Jesus si jiku slai baro ka pet na pi hallelujah bangangai bo try ule ki kamba na matagi jing im jong fi hallelujah ki ba slai kin kemen ki ba yam kin rkhino ki ba pang kin khia no hallelujah ka do jing kermen kin kermen na do menta hallelujah hakerteng ka jong Jisu bo try bangi shakri do try ki kamba u try kar khu fi no mataga sngi on play ki khamat bagen jaman sim ke jong fi on play ka download ke jong fi hallelujah on play ki jingmot jong fi ba pin snow thok ken bom dan the way paru blai hin rai tang Jesus Christ bo try ya dwai ngada kar khu ka tang Jesus nong pun em amen but amen try kar khu fi nang ai bor fi ngin sai sempat ku blai shi bon amen